Hadin gajing kuno karta trikam jong urang bak senong ke senong dihar hari bohoi distrik ki nong seng senong jong kene ke senong ki lajit bujlino ya urang bak senong banlong unong yalam hapo ke senong da kajing jet paj ba bat da kajing menjur lang jong baro ki nong seng senong hakene kesngi lapan spong orang bak senong ya ba romel lengdo banlong kum urang bak senong batmai jong ke senong dihar ha kajing sakhi bat kajing wan jong sirdar ka hima khatar lengdo upa MWS im nongshai ha kajing don langru jong menteri ka hima kiba kentup ya menteri SR Sengkli menteri Erchnam Sau nangta uba Moses Sengkli ubdeu lengdo jong garaj nong kharai uba CL Lamare ubdeu rang bak senong barim jong ke senong dihar uba longru kum chairman uba penia ya kajing lang penspong orang bak senong ya orang bak senong temai nangta uba Makri ubdeu sekretari senong barim Utemen basan SS Lapang ubade utemen basan jong kebalang Presbyterian dihar kentup ya ki pajba nong syang senong kumba kene ke senong jong ki khun Kristan lasdang ya kene ke jing penspong ya orang ba senong temai da ke jing doai ke ba kerpang na utemen basan SS Lapang kum ke jing kerku kerdo ya orang ba senong temai uba romel lengdo kamu lachna bala pekut dia kene ka an hati taki kri no sensar kamu kidon ki himasim badon ki hima sirdar badon ki hima lengdo kata ki hima lengdo kidon tang lai teli kamu frang kalang yong bat ka sok yong angne ki ong ki hima lengdo ki babun ki dei ki hima sirdar bat ki hima wadadar bat ki hima sim kata ka jong ka disi konsil kasihila dan cahila tonomo sisi konsil kabadang telun bat kabadang perskem batu mentah katkum kaat kabakat kendai sanpo kendai 1959 kabut kene kaat jom ka disi konsil kaan kabala penkamti haki klik no sensar kamut haki serdar bat ki langdok chip ki serdar chip ki wadadar chip ki simchip dei kini ki ba ai kata kasanat haki rang ba chno haki langdok rai ne kum hangi ki menteri dei tang kini ka atiar kabaka disi konsil kadang penkamti bat kadang don hadut mentagi dang yada ya ka kendok siap ya ka jin sensar hata klip breu lane ka jin yada ya ki bawan influx angkat tilawai no ka jin wan tur tendep jong kido ki bomde ki kasi kamut langba kane ka an baka dorbar senong bat ni kino sensar kamut ni hapan perkubor ya kita kli no sensar jong ki chnong bat jong ki raj kum ta ter habaya dei bat kane ka an Tiga-tiga kata kan nongrim, dan tentang betul lawan kanen kami kum ki pajba, dan kum ki kling secara, ngimtip aj, nisi ya telun pik, andala poi hak keti jong kaan, kabadai berkapobermen, hangta kalong mano ubah hapan bisar, muteng-teng ni sarem, kadau kalong bam don atiar. Toko kilok ki pajba, dan kum ki kling secara, bat kamtam lagi rang ba chnong jongi. Iba don jisa kajing krang bat boyu i jengai hakan dia ka pertai ka pamenta lada ondon kane ka atiar ka ing bangan ya kendu kata kamut ba da kalen isordar bai ong bagi hop beli penspong ya ro ba chnong jom gano ka chnong ka badon hapo jong kane ka sordarship ilaka kamut ni don kambat hai kata atiar kanang ba kibawan le don bor lan ne kanang ba upa balik don bor na chnong ru habat don ka tiar kamu ka ai ka te ka pum om dei dang yo pai ba wat yang mong sensar ru la te lang ya kata ka aji te halor ita idorem yewan bani sim benta lane
banwan pensua pensap lane banwan ai kan ka senat lane siben dapat hakapor ka pamensua ompat don kini kikot kislah ompat don kata senat kai ka akhir kai ka identity lane kai ka akhir ke orang bacno kamu kaspong ka pali yang no riu rang ba ubalajit daki pagba mot hakapor mensua kamu kade kaspong ka pali kamu ban pener niu pantip lane panlong ubadon ka hok ban bisar ya ka bha ya ka met ya ka sniu ka sme hakikut ki hajar ki badon atau pogachno ai gani sanat ya pi ba romal lengdo simika ba pule ka amde bong belayo sanat hindu hakanu no gendong lane ngi laklet no ka ngai ban pinlong upastat hak senjar kadar dan kam ya pi ban pule ka ba hain bu pule pun ne ka pule don kar lembar no pi pat kumjo kan ga singa ai pino ipi kina sanat bau pule no kersan bau don kar lembar no pi hak por por don ke bapa on numla ban ap nang no ni kan sedang suananga kalau ngadu ka kuntup nadu orang bas nong jong pi ke stuk member kilong kimi ki samla ki hep ki beget ka kuntu yang ngaru ubayang ni lada don kana kono ka jibha ngim di ban ap nang no lada ngin ap no ben kumai ngasen ngin ap na ipang ngin ap na kalok hanai habang ikwa ay kono jibha ay kan sedang suananga habang nga ba kamut ba kapatay para kaway kan ba bakila ban putlon ni kata kajinga bat scam ya kanuno ka kam bak eke pokut kimde ban kut haki dukan sya tentang kam snong ka popun ba kadai dukan sya hari kemau kajing khot jungai pi ka challenge ni kadai ka snong bak eke jingai jumpi kadai ka dor ba snong ba jumpi ngai scam ba o rangwa snong rekat ka sip don ba ju kin sya score ya ka jingut jingnam ni jumpi ban putlon da ka bangini tai renti eka ban pun sya ka jingjong Kajal Jivan Mission Kakor haman lagi tliwing habarok kawai geri India Kajal Jivan Mission Ribhoi District Lengba katanat SEPHE Ribhoi Circle Kakot smubha ya barok ki nongshong shnong Jong kathem Ribhoi Ban rakhe ya ka World Water Day Ha ka arpo artarik ubnail bayar arjar arpowai Da ka bashim banta ha ki laitali ki jing yakop Ka marathon na ka banta ki shenrang bat ki kenthai Ha ki kerdan junior ki bahapo khat sansnam Bat ki senior ki bakhat nreus nam shajrong Kajing Yakob thok slogan halor ka phang ka baong tengkai ya ka ka model exhibition halor ka phang ka baong penne ya ka penjalan ya ka jingim ki bakwa ban ya shimbanta kin sngobha ban penrong kerteng nila de dak ba pha ya ki kerteng karta ka jakasa bat ka kerteng jong ka jing Yakob ka baki kwa ban ya shimbanta dak ka ba pha ka WhatsApp number henyo henriu lai phra khandai not ar not nyo henriu lane khandai lai henriu rrr pranot sansau Lane pila aruban pa aha ka email ribhoijjm@gmail.com